Mynta ka lah babe namar ba kam treh ba nga phah kylli. Khublei paralok, nga dei samla Kyrshan Skhem Lating na ka Aphira Channel. Mynta ngin ïakren halor ka phang ba mynne don uwei u paralok u text ïa nga u ong ba Kyrshan, ka dei kumba phi ong bro, ka dei bro kumba phi ong ba nga la phah kylli ïa kane ka kynthei. Kam treh bad kam treh, hynrei nga dang ïeit, nga dang ïeit shi ïeit beit pat ïa ka. Te ngan leh kumno mynta namar ba mynta ka la sdang ban babe, ka la ïathuh ha ki paralok ba ka la sdang ban shoh jingïeit ïa nga. Nga ong ïa phi paralok, lada phi leh barabor ban sngap ïa kaei kaba nga ong nangpoh ka Aphira Channel, ka long kaba seisoh namar ba ngam dei ba nga kren stad hi, nga kren bieit hi, nga pule napoh ka kitab bakhuid na ka ktien jong U Blei, nga pule napoh ki kot psychology kiba don ïa ka research, atomic attraction, the psychology behind attraction, how to be 3% man, Corey Wani, alpha male. Te phi pule ïa kito ki kot bad shibun ki kot kiba phi lah ban ïoh napoh Amazon. Phin sa ïoh ïa ka bor sngewthuh kaba kham bha. Ka ktien U Blei ka long kaba kongsan ban pule mo, ban kham sngewthuh kham bha. Te mynta une u paralok u la kylli ïa ka kynthei la kumba palat, la palat, la palat san sien. Lane ngam tip la palat hynriew sien ban ngam sngewthuh sthaw, la palat lai sien ruh. Tang ar sien dang biang, hynrei haduh lai sien lada kam treh haduh lai sien ruh ka la biang ban ïalait noh. Te mynta u kylli ïa ka, la lehse la ban ong palat san sien, ngam lah ban ïathuh beit thik namar ba mo, lehse ki lah ban tip kine samla kynthei. Te mynta ngin lah ban ong palat san sien u la kylli ïa kane ka kynthei bad kam treh, hynrei mynta pat ka la sdang ban babe ba ka don jingïeit ïa u. Peit ngan ong ïa phi, phi phah kylli ïa ka kynthei dei. Phi phah kylli ïa ka, kam treh. Te phi ka ong ïa phi ban long paralok. Te biang hi long paralok shiphang arphang kumto, lada ka leh kumjuh shu kumjuh, ka leh bymman shi ka leh bymman, ba haba kiar beit noh syndon. Namar balei lada phi kiar beit noh wut na ka, ïa kato ka jingdon jong ka barabor phi weng beit wut shi syndon beit kumto, kato ka empty space jong phi kan sa sngew kynjah, kan sa sngew tmang. Bad lada kita kiwei paralok ki shynrang pat ki jah noh na ka, lane ki ka ngiah noh ïa ki, kan sa kynmaw pat ïa phi. Namar balei lada phi phet na ka kynthei, ka kynthei kan sa tbeh ïa phi. Lada phi tbeh ïa ka kynthei, ka kynthei kan sa tbeh. Lada phi tbeh ïa ka kynthei, ka kynthei kan sa phet na phi. Namar balei women love to chase. Women love a confident guy. Mynta lada phim don ïa ka confident, phi tbeh shi tbeh, pyndem shi pyndem ha khmat ka kynthei, kam nang ban burom ïa phi. Lada phi beh shi beh ïa ka kynthei, tbeh shi tbeh, kan ym nang ban wan sha phi. Namar balei women love to chase. Pule na kita ki kot kiba nga ong ïa phi, ym dei ba kren stad. Phin sa sngewthuh ïa ka phang. Hynrei mynta ngan ong ïa phi paralok, lada phi phah kylli ïa ka la palat san sien kam treh ïa phi, lane ka kam i ka ibeiñ ïa phi, lane kam kren ïa phi ha ka lynti kaba dei, phim donkam ban ïai tur shi ïai tur ïa ka. Wat da kawei kaba dang biang, kaba dang sngew shoh jingmut. Mynta kane ka kynthei, ïa phi mynshuwa ka ibeiñ, lada ka kren ïa phi da kaba burom ruh hooid se. Mynta lada phi phah kylli ïa ka, ka ong ïa phi, Bahdeng Bahduh, sngew ei nga don samla lane ngam don jingïeit ïa phi, sngewbha ngin ïa, ngam lah ban pdiang ïa phi lane ngin shu long paralok. Ka kren ïa phi da kaba burom, ka biang. Te phi lah ban kylli biang ïa ka ruh. Hooid, ka long kane ka kynthei ka long kaba don burom, ka biang. Hynrei mynta phi ïalang, phi itynnad ïa ka, phi kylli ïa ka, hynrei lada phi phah kylli ïa ka, ka leh mynleh pynban, kam jubab ïa phi, ka kren kai pynban ïa kane, ka kren kai pynban ïa katai, ka ïathuh khana sarong pynban sha kiwei ki paralok. Kam long kaba bha ïa phi ba phin leit kylli shi kylli ïa kane ka kynthei. Lada ka ibeiñ ïa phi mynshuwa, lada phi dang leit dem ha khmat jong ka mynta, kan sa ïuh biang hi ïa phi na khlieh. Phi dang leit ai ha ka ïa kato ka jingtlot jong ka dohnud jong phi. Wat ai ha ka kynthei ïa ka dohnud jong phi. Ïoh ka ïuh dong ban ïuh roit ïa ka jingkhlaiñ ka jong phi. Hooid, ngam dei ba nga bishar ïano ïano, kam long kaba nga mut ban bishar ïano ïano. Hynrei lada phi phah kylli ïa ka kam treh bad ba ka leh mynleh ïa phi, ka bha hi ïa phi ba phin wad beit da kawei kaba dang khuid kein. Bym pat don kiei kiei. Mynshuwa ka leh mynleh ïa phi, kam ïeit ïa phi, kam burom hi ïa phi, kam kren shai ïa phi, ka shu leh kiei kiei. Hynrei mynta tang na ka daw ba kita ki samla shynrang jong ka kiwei pat kim ai jingmut shuh ïa ka, kim ai jingtngen shuh ïa ka, kan kynmaw ïa phi. Kata ka long ba bakla, phi long hi ka taïar spare na ka bynta jong ka. Wat ju long ka taïar spare juno juno. Be a first priority or be nothing. Lane nga lah kren ka phareng pynban. Nga lah ban ong ïa phi ba phi lah ban long uba nyngkong, lane phi lah ban long uba, lane phi lah ban long zero. Phim lah ban ong ba phi kwah, phi lah ban long ba lai, ba saw, ba san. Mynta lada kam lah ban focus ha phi, mynta lashai lashisngi ynda phi la shong ruh phi tharai kan focus, kan ïeit tang ïa phi. Kam nang ban burom ïa phi lada ka kam dei kaba, lada phi phim dei uba kongsan na ka bynta jong ka. Noh u pyrjong ha jaka ba dei hi. to. Te mynta lada phim nang ban, lada phim long ma phi uba kordor na ka bynta jong ka mynta, lashai lasngi ruh ka long kumjuh hi, kan ym nang ban kheiñ burom, ban kheiñ kordor ïa phi, ka shu wan sha phi namar balei ba kam ïoh shuh shawei. Te phim dei ban long kumta, kam ba kata ka long kaba bakla. Namar ba lada phi kheiñ kordor ïa ka, ka ruh ka dei ban kheiñ kordor kein ïa phi. Kata kein ka dei ka jingïeit. Mynta pat tang na ka daw ba kam ïoh shuh shawei ka wan sha phi namar ba ka tieng em. Te phi donkam ban long uba stad. Ym donkam ban ngop ïa ka jingpynbieit lane ïa ka jingkren jong ka, ka ïathuh sha kiwei, o ba nga la ïeit ïa u, ba nga la kynmaw ïa u, ni nga la sngew babe ba ngam treh ïa u. Ka long kaba bakla paralok, wat ju ngop ïa ka, peit. Ka don katu video ba ong ba wat ju ngop ha ka buit senti sniew jong ka kynthei. Ei kaei ba jia ïa u Samson, u kyllon beit kram namar balei, u ngop ïa ka jingbuit senti sniew jong ka kynthei. Ka kynthei ka long namar ba ka emotional blackmail. Why men lie and women cry. Phi pule ïa uto u kot, phin sa sngewthuh bha ïa ka emotional blackmail. Ba kumno ka kynthei ka ïaleh ban pynbieit ïa ngi ki shynrang da kaba kren sngewsih, da kaba kren mong, da kaba kren pynum ïa ka dohnud ka jong ngi. Phi wat ju ngop ïa kum kane ka jait jingleh jong ka kynthei. Kaba shai ktien, kaba kren ïa phi da kaba burom, kaba pynshai ïa kiei kiei baroh, kaba kren beit daiñ daiñ. Kata kein ka dei kynthei kaba bha na ka bynta jong phi. Kylli ka 40 sien, 50 sien ruh kam lei lei. Katba ka dang kren ïa phi da kaba burom, ka ïeit, ka burom phi, kane kynthei ka long kaba bha na ka bynta jong phi. Hynrei ka shu leh mynleh, mynshuwa ka kren beiñ ïa phi, kam burom ïa phi. Hynrei mynta pat ka sngew, ka ong ïa phi ba kaba babe lane kumne kumtai. Ka long kaba dei, kam long kaba bha na ka bynta jong phi. Kin sa mih hi ki kynrum kynram hadien habud. Ma, kata ka long kaba nga don ka jingpyrkhat na ka bynta ka jong phi. Khublei shibun paralok, nga Samla Kyrshan Skamting na ka Aphira Channel. Follow ïa nga na Instagram, add friend ïa nga na Facebook, ngi mo. Te nangta pat, 7005953325 u dei u number jong nga, 70059533.